Hai paralok, mynta ha kane ka por nga hikai ïa phi kumno ban recharge extra lada ka mobile jong, lada ka SIM card jong phi ka la lut net, te ka la long ïa phi ban recharge extra. Te nga hikai tang ïa ki paralok kiba don ïa ka account, kiba don ïa ka ATM card. Lada khlem don kum kita phin ym lah ban recharge. Te paralok, mynta nga hikai tang ïa ki paralok kiba bat ïa ka Airtel SIM card. Te mynta ynda phi la install ïa une u Airtel app, une u My Airtel, te phin klik beit kumne. Te app shiphang ka dang ïaid. Te peit nga hangne dang sah hangto tang 39 MB, la peit la mih rong saw namar la jan lut ka internet ka jong nga. Te mynta kumno ban recharge extra. Te mynta phin leit hangne ha room, hiar kham shapoh. Te mynta phi i kane ka recharge, klik hangto recharge. Te mynta ynda ka la mih kumne, ynda ka la mih kumne phin klik hangne, klik hangne phi i hangto. Te app shiphang ka dang ïaid. Te peit hangne ki la paw kine. Te mynta phi i une uba 33 tyngka 2 GB mynta shiteng. Te phi i tu 181. Te mynta ngan recharge da uba rit duh. Te mynta ngan wad da uba rit duh. Nga mynta te ngan recharge da une uba 20 tyngka 1 GB mynta shiteng. Te ngan klik ïa kato. Sorry. Te mynta ngan klik biang shisien. Te mynta ka dang ïaid namar ka internet ruh ka la slow namar ka data ka la lut. Te app shiphang. Te mynta ïa nga hangne ka pan ban GPay. Te lada phi phim pat don re une u Google Pay, une u GPay, phi lah ban pyndap hangne, phi lah ban ïa hangne credit card, credit debit card, phi lah ban ïa hangto, phi sa thoh ïa u number ba don ha ka card ATM ka jong phi, te sa pyndap hangne. Te hangto sa pyndap ïa kato ka tarik jong ka jingkut jong kato ka ATM ka jong phi. Te hangne CVV sa peit ki dak ba don lai tylli, sa pyndap hangne kein. Haba pyndap hangta phin sa ïeng hangne pay now. Te nga hangne te ngan shu siew beit da kane ka Google Pay. Namar nga pyndonkam da Google Pay. Mynta klik pay now. Te mynta app shiphang ka dang ïaid. Te nangta ngan klik biang sa shisien pay. Te hangne kan sa wan ban enter ïa u UPI pin. Te mynta nga la dep ban siew, te app shiphang kan sa ban siew. Te peit kan sa wan ka message. Te mynta la done. Te la long, peit itu message la wan. Claim offer. Te paralok, tang katne nga tharai don hi na pdeng jong phi, phi la ithuh. Te lada phim pat sngewthuh sa comment harum jong kane ka video, ngan sa jubab ïa phi. Nga namar nga shait pynmih video na ka por sha ka por kum kine ki jait video, hynrei ym don ba peit, ym don ba ïohi. Te paralok, lada phi lap ïa kane ka video jong nga, sngewbha sa share lem sha ki paralok jong phi. Lehse ki paralok jong phi kim pat tip ïa kane. Lada don ruh na pdeng jong phi ba la tip ba la nang ïa kane, to wat sngew ei. Tang ba sngewbha ba phin sam lem sha ki paralok jong phi. Te paralok, khublei shibun. Te tang katne, ngin sa ïashem pat ha kawei ka next video. Khublei.